Sa shisin pat na dalyang jongi go Good News TV ni ai ku play yu pi baro ki bapet ya ga program ka jongi ha ka kerteng ka jong nong pen im jongi Jesus Christ but ni ai ngu you blame ha ga si ha ga bangila wan lam shupi ya ga program ka bangi ai kerteng na limpung ki samla but ya ga program ni ju shania but IT ha ga jinga seng samla ki ba pher bakin penyaj ya ga program but ha ga por ni slow comment shibone ya ga jinga seng samla balang Presbyterian nonglum kiba kloy ban shim ya ga benta ka jongki ban pendep ya ga program ya ga kongga Good News TV ila shania ban ngila IT haki ban ha ga jamye ki don ha ga ban ya lam yangi ya ga praise and worship lani ki jingwai ro ban ki jingwai mani ki dwai bo blay un ya lam ya ga jinga seng samla ban ki khot jong ga jinga seng samla balang Presbyterian nonglum but come to me ginong ishimenta giban yo ban yalam ya ga praise and worship hagani ka janbit para shwa ya ga bangan IT ya ga por asha ka jinga seng samla jong ga balang Presbyterian nonglum ni pendem hoblay haga jingdwai ablay bu pa jongi bahab neng ni dap daga jing songo ka ba kraw ya me na margani ka por ka ba malapinyo na ka benta jongi ba kerpang ko kenrat ba I ya ga jing pelat ka jongi ya ga jing seng samla jong ka balang Presbyterian nonglum ban shim ya ga benta ha ga por ha ka ban ya lam ya ga praise and worship ga buti ha kmat jongi ko kenrat ba I na du ka ba stam jong ga program ga jongki ha du ka ba kutno ka jong ka ba ki ki ba ki yo ban pendam kina long shisha ki ba pediam gun na kmat juga cat ke jing snake ke jomi bat nget ku try ba it baling ba ki jing ruai ya ro bat ki jing ruai money ke ba ki yo ban ya lam yang ku try ba it kan yo ban long ke jing kerku na ke benta jongi baro ki ban yo ban shim dalang ha ki ying ki sem ke jongi ku kedrat ba it jonga bangidang la ku try ba it ban ai ya ke jing ro ya ke jing ruai yaro bat ki jing ruai money ki jongi ku kedrat ba ban ban kraw ya ke kerteng ke jongi ban money ru ya me ku kedrat ba na balong blay ri hok ban yo ya ga jing money ya ga jing pendan buram ga jongi ko kendrat bi ga bukti na they way bi khot jong ga praise and worship team jong ga jing seng samla jong ga balang Presbyterian nonglo hagi ti gi jombi ko kendrat bi to long ring kat lembat ki bat ga program ga ba ki yo ban pendap ga ga por slow go try ya ga bango ga jongi na ba ga kerteng ga jamu Jesus ga duai amen ya ga por ga basak baro dan IT hai ki nong yalam jong ga jing seng samla balang Presbyterian nonglum ki ban yalam yangi ya ga praise on worship ban ngai u blay un ku ya pi baro ni bagi jing shimentalang ga jong pi hai ni jing rwa yero ban ki jing rwa mani Kubleshibun pastor ya kitu ki kentien priang ki jong pi yangi kom ga jing seng samla ki belong ro ki kentien kerku kerdo ki ba phila a yangi batu blay nang kerku ya pi ro kom jo nakaliang jong kajing sing samla balang Presbyterian nong luom ngi ai kublay ya pi iway pe iway ki ba pet ya kanika program lingba jong kanika por ka bementa ngi ai kublay ya pi haga kerteng ka bathiang tam ka jong try ubolong unong pen em jangi u Jesus Christ ho ngi ai kublay ru ya ka Christian Multimedia Ministry Committee jong kajing sing samla KGP snot sep ngi kabala ibet bat kabala kan mau yang ikum kajing seng samla ban ai benta bangin yo ban shimenta ringkat hakani ka por hakani ka klip mat ka menta bat ho ngi skam baki e baro kim de kajing penyat ka jongi kum gibrion re kidi kajing penyat ronti ki jong blay bat hakani ka por ka menta karpat ya pi baro ki bapet hakani ka por ka menta ya kani ka program ba pini shimenta ringkat lembat ngi ngini ban yarwai yaki katu kan Italy ki jingwai ki bangi ngila pen kre bat ngi wala makamat jong pi ngi kerpat ba phine shimenta ban yarwai shit rem nadu ka donut kamen sim ka jongi namar ka diga por ka bangi yo ya ka ban rong ha ka bangi yo ya ka ban mani ha ka bangi yo ban shakri ya ublay u jongi ubade ban yo ka jingero ka jingrai sam ka bashispa ka pen kan mau yangi bat ka ong tu ya kan ut sngau tenat ya utrai pi ka perthai baro tu shakri ya utrai da ka jingkemen tu wan hakmat jong u da ka jingruai tu rung shaka kerdop ka jong u bat ka jing ai ngo bat shaka plau jong u
da ka jing shisha bat to kerku ya ka kerteng ka jong u kak tien jong blei ka pen kan mau ru yangi ba u blei ulong umen siem tika day ya kita ki ba mani ya u bakin mani ha ka men siem bat ha ka ba shisha tungin ya priang ye kata bat ngin ya le ya kata ha ka ni ka por ka ni ka bentak bangin ya syakri ya u blei bangin ya mani ya u blei bangin aingo ya u nadu ka men sim ka jongi nadu ka donut ka jongi bat ha ka ba shisha bangin ya ro ya u ngin shimentai ka ni ka jeng ruai ka bangin khot ya ka bor ka jong men sim mo ni alam yang iling ba jong ni ka por baki ai ka ibaro ka bangin le kan long ba u blei u syam sngau ba wan ka men sim ba khut wan ku men simba ku ni don hang ni menta bendap yang ida kabur shong ha po jong na wan ku men simba ku ni don hang ni menta pendap nyanyi da kabur shong ha po jong na long wa ba po liu bang ju na nong bên thiên bờ nong sư lo yo ken ti lợt ha nga long wa ba po liu bang ju na nong bên thiên bờ nong sư lo yo ken ti lợt ha nga wan ko men simba ku ni don hang ni menta pendap yanyi da kabor shong ha po jong na Belong wa umba em long wa ba po liu bang ju na nong bên thiên bờ nong sư lo yo ken ti lợt ha nga
simbaku ngidon hang ni menta bendap yanyi da kabor Shong hapo jonga Kak tien jong blay ka pen kan mau ro yangi bau blay ulong ka jing iet bat ula iet yangi hadu kata-kata kat hadu bau try jangi Jesus Christ ula IT ialah ka jong ka jing em bau niok ban pen em yangi bat kan ni ka jing iet ka jong blay yangi kalong ka ba pla kalong ka ba mayan hadu kata-kata ha ka bangin omla ban ngau thu ban champang bat ban batai daga jingmut brio ka jongi ula iet yangi hadu kata-kata kad hadu bu ai la ka jong ka jing em yaki ki bangi ngi di ban sha ye ka jing sha pen rem ye ka jing sha kan tat jing shi shangi di bangi ban sha pen ban uni u play namar bu iet yangi u ka ban sius pa yangi u sha ye kita baro jing iet pla ngin erwai lang hani kapor ye kan jing rai jing iet pla yang alapnya na Maryami la penrem yang alapnya ya mila kintan ngalayo jingem umin simu hanga namar miyaban mimipan yang alama na Maryami la penrem yang alapnya ya mila kintan ngalayo jingem umen simu hanga naman miyaban mimipan jingit pala bamla batay mamius ila jingim ni ay jingit pala na Maryaka kanungak men yami bantla hajingim jonga bilong ubapela yang alama na Maryami la penrem yang alapnya ya mila kintan ngalayo jingem umin simu hanga naman miyaban mimipan jingit lang mapatay mamius ila jingim ni ay jingit lang katlungak men yami bantla hajingin jonga bilang ubapela long usin mi long usin Jesus mi long usin
Jesus me long usir me long usir me long usir me long usir Jesus me long usir Jesus me long usir Jingit lang mamla patay Mami usim la jingim mi ay Jingit lang ngamadyakan Kanung akben yami bantlang Jingit lang bom la patay Mami usim la jingim mi ay Jingit lang ngamadyakan Kanung akmen yami bantlang Hajingin jonga Milang ubapela Hajingin jonga Milang ubapela Kaktian ublay haki shiti shakai nong Galatia. Kalau nong kebasan ke dekat ke peningkong. Kapan penkan mau yang ini. Bat ka ongkom ni. Ya ka jinglat luat ukris. La pelat yang ini. Namar kata tu yang scam. Bat wat ai ba on riam ya pipat. Haka lingkor ka jinglong merau. Lada pidang don. Haka ta ka jinglong barim. Kabapenlong ya pi. Banjingai na ublay. Ngaong ya piwan show Jisu. Khot kerpat ya u. Un pelat ya pi. Haka jinglong jangi kum kibriyo. Ngidon ki jing telat haka jing em ka jongi. Ngidon lesi haka jing syate syakum. Haka jinglong ki jongi. Ki belong ke jing ijli haka mat jong ublay. Tendring ingin mau. Bahaka kerteng ka jong Jisu. Kadon ka jing pelat. Haka kerteng ke jong Jisu ngila ban lat na kita kijing syate kijing syakum kabang idai ban le kalong bangin khot karpat ya ka kerteng ke jong Jisu ngin ruai ka ni ka jing ruai de ka jing shitham de ka jing kemen de ka jing aingo ka jing lat luat ukres la pelat yanga Sakaling po kajing long ya kajing lat duduk res la pelat yanga ya kajing lat duduk res la pelat yanga em da lele nga nom le khai shu em da lele nga
Siyakalingkod kajing nomraw Nganay nguyang mi atray Yang amilapin Milawan ruban siusma Nakajing long barin Kurut basken jong amilong Kawat lambat kasi Nganom syekti naman milong Kajagari Nganay nguyang ni atray Yang amilapin Milawan ruban siusma Nakajing long barin Kut baskem jong amilong Kawat lambat kasi Nganom syekti naman milong Kajagari Tien jong blay kapin kan mau ingi ka jing roi sam bangi di banang ya ka ban yaro yo try ya ka ban aingo ka jing roi sam kapin kan mau ingi ka ong kumin siam jonga tukur khu yo try bat baro ka bahanga ya ka kerteng ka jong u kumin siam jonga tukur khu yo try bat wat kelet ya ka jing le bha jong u baro habingi phai ka ni ka jing im ka jongi ka bingi im baro shikata ngimla ban shempang ngimla ban sngo thu kumnu ngi poi hadu kan ka khlimat ka mentangi dang long kum ni nakitu ki jinge shem ki bangi shem nakitu ki jinge kendu ki bangi kendu pen bangi dang long kum ni ngi de ban kan mau baka de ki jinge lam ka jong blay namar ngi don ni yo nu blay u jongi u blay u balong bakrau u blay u ba im bat u blay u ba shisha u bangi mani u bangi shakri de ki jinge lam ka jong u kabangi la ban long kum ni kabangi long bat habangi berkat iki kam ki ba uble ule hakajing im ka jongi hakajing im ka jonga hakajing im ka jong phi nginum la ban shampang lut kumno kila ban long kini ki e baro ten re kum bagi banget pat ngi diban kan mau bangi don ya ka thama hakajing im ka jongi habangi long kinong but ki jong utrai jesu ngi don ya ka thama bat uta unong shun jongi uday usaitan bat ngila ban job yaw ni usaitan yaw ni nong shun ujongi tang daga bangi shanya hau jisu bat ngi wat ya ka bor na u ngen yo ya ka bor ka bangi la ban job yaw ni nong shun ujongi bat bangi la ban long kita ki kun jong blay ki bala ban pen sngoba yaw blay ngen rai ya ki jong rai ban ya ro yaw trai jongi banong melong bakrau Men sim jonga tu ya roya utrai milong bakrau men sim jonga tu ya roya utrai milong bakrau Kam trong giga berkat kadung ada na jingling mo bakrau nga ikikun nga sngau jing riu bertat keleng sao dong kapor trong di kapau men sim trong nga Roya Utra
bakrau men sim jonga tu ya ro ya utrai mirong bakrau milong bakrau haba ayat ling bagi lau balau san nga sâu chính pa sâu thiang ki sen budi na kya ulu nga iki ki madan nga sâu ruki jing ben basusi men sim jong nga tu ya ro ya utrai milong bakrau men sim jong nga tu ya ro ya utrai milong bakrau haba ulay luku nom ben nut ban pa kani ban shen phang lut ngam la ben ta hakadik na jingket ka jong nga uba usha uya ban pelat haryana men sim jonga tu ya ro ya utrai milang bakrau men sim jonga tu ya ro ya utrai milang bakrau onda utrai un wan ha peng jing risa ban let shahi nang dia nga unsha ya ukagu kaya ro kan yai sawa ngan pin braru tu play ulong bakra men sim jonga tu ya ro ya utrai milong bakra men sim jonga tu ya ro ya utrai milong bakrau men sim jonga tu ya ro ya utrai milong bakrau men sim jonga tu ya ro ya utrai milong bakrau
hagajingjop diam yangi unyalam langkat makanang jul lewat kinran syanya tanghu Jesu tema ubashan syafrang tungin nangtul hakalian putra yalap ya ke gospel ya dru hajing shai bukum jong punine bai nong ai kandang shaga jing job diao yangi on yalam langkat makanang jeng lewat kinran syanya tanghu Jesu tema ubashan Lada pile ai ru tule phi yaki aka baro ya kaban nan buram ya ublay kani ka ong kaktien ka jong blay hatu ka jingim ka jongi ka bangingi yat ka bangingi imman lagasngi bat habangi le ru yaki aka ha ka jingim ka jongi hatu yanung gi jupenan buram nganget kibabun napdeng jongi ngaru hakipor man syua nga mahat ikata ngasngo bangadiban shim ni kaburam saladi ngakmilin di bagi way kanya ro yang nga habang le iki den ringin kan mau bagani kani ka jingim ka ba ublay ay kamde ba usu ay kamto habau ay kani ka jingim yangi bat habau ay ru yaki ha ka jingim ka jongi kalong bau ay bangin pendan buram ya bangin pendan buram ya ka kerteng ka jong kum gi banget ngidiban kan mau bah bangin le yaki ka jingim ka jongi kanu ka bangin le lalu kalong ka kam la kalong ka tien ka mengikiran wat hadu ki jingmut jing berkat ka jongi kan mau bangin diban le ya ka pendan buram yang ne ublay jongi nomor ubadai hok banyo ka jingero banyo ya kata ka buram nangi kita kijing tau kiba kerpang kiba ula tau kerpang ngini ruai ngini pen dan buram ya ublay ling bajo ngini kajing ruai bangin ai ka buram jong bangin ruai nga ai buram ya mi ablay namar ki ru kiba mela le bat mela ai kajing im kajongi tengini ruai lang ngini jing ruai nga ai buram Trai mi long tin trong mi chính ý trong mi ba đã bu rong trai mi long lấy cả bộ lấy cả đi na ba bên ba pela she could lift my light door Pop in but pop the light that she could lift my light door Ngai buram Ngai buram Ngai buram Jesus Ngai buram Ngai buram Jesus
mi Jing ye trong mi Badab da burong Trai mi long Day ka bo Day ka dik na Ma penin Bad pa pelan Tang shi kelip ma Peladu Ma penin Bad pa pelan Tang shi kelip ma Peladu Nga ay buram-buram Nga ay buram-buram Nga ay buram-buram Jitsu Nga ay buram-buram Nga ay buram-buram Nga ay buram-buram Jitsu Kapan siat siya mi pong Bilang siap siya dupang jugo Kapan siat siya mi pong Bilang siap siya dupang jugo Kapan siat siya mi pong Bilang siap siya dupang jugo Kapan siat siya mi pong Bilang siap siya dupang jugo Kapan siat siya mi pong Bilang siap siya dupang jugo Kapan siat siya mi pong Bilang siap siya dupang jugo Papinin Bad paplelan Tan shi kelip mat Peladu Papinin Bad paplelan Tan shi kelip mat Peladu Nga ay buram-buram Nga ay buram-buram Nga ay buram-buram Jitsu Nga ay buram-buram Nga ay buram-buram Nga ay buram-buram Jitsu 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 Yang aban im kalong ukris bat banyap kalong ka jingkerman Haka jing im ka jong ikum ki breuru Hatu ngiyai im bat ngi im na em Nakam tau Jisu Bat ngin kan mau Bau Jisu Ulong ka dao Ya kajing im kajongi Haka ketien nang way Ngilaban ong He's the reason that I live Ngi im na em Nakamentahu Jisu Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands.
and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I see, with all I am. I'll walk with you wherever you go, through tears and joy. I'll trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I see. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I see, with all I Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I see, with all I Argumenta ini ruai setengah way ke jeng ruai bat kani ke jeng ruai kalong ke jeng ruai ke bat don bor
hadu kata-kata habang irwaya ka. Kabakren syapang uchisu ulang utray. Kaktian jong blay haki kitab Isaya kalenong kabakendai kadukhat kaban riu bat kabanyo. Kaya tu yangi ba uchisu ulang ubah pela unong sila ublay bakraw bor ukpa bam jugod bat usim kaching suk bat hakashiti shikinong Pelipi kalanong kabaar kad khot kabashpo bat khatway kaya tu yangi bahakata ka kerteng ujisu ka kho siu baro kanyo dem krup kijong kibahi kibeneng bat kijong kibahaka kendau bat uthliet baro unyo ban pla ba ujisu ulang utrai en roi kini kajing roi bangin kentiu ya kini kerteng ka jong ujisu bangin ra ya ka puram ka jong u shajrong bat kham shajrong bat omtang ha kani ka por re ka jing im ka jongi nang ni bat shakmat bangin kam kenti daladihi bangin ong jisu ulang utrai. Jisu ulang utrai. Jisu ulang utrai. Kiko siu baro kinden utli baro unpla baji sulang utrai jisulang utrai jisulang utrai kiko siu baro kinden utli baro unpla baji sulang utrai tai ngagu ngadem yami ngapin kra keteng jong mi jifin ba mi la jing ai e bada kerhai ngan yaro yami kutrai ngan benjala sur jingwan ngan ben benar kubon bama baji sulong utrai jisulong utrai jisulong utrai kiko siu baro kinden utli baro unplan baji sulong utrai jisulong utrai jisulong utrai
sulong utrai ya kabangi don ya me utrai walang utrai jang kimet pat kimen sim ke jongi da chisha ke na blai klem mamingim la te trai ban long ni namar mi hi mela kren ba klem manga phim la ban le ai ru em roi ni ai ngu ya ka jing it ka jong mi ni ai ngu ya ka jing ker khu ka jong mi ni ai ngu ru ya ka jing alam ka jong mi ka trai ka ba mi alam ha ka jing im ka jong ni ka ba man la ka singi bat bangi la ru ban long ka mi ka bangi long ka trai ka dei da ka jing it ka jong mi ka trai ya rap yang i banang ni syakmat ko trai Jesu ngin la ko trai ka ban IT met ban men sim tang hami bingin ai la ka jong ka jing im na kam ta jong mi ka trai bangin im na kam ta jong mi ha ka jing im ka bangi im man na ka si ka trai ba hi wei ki pet yang i ko trai kin yo i ya ka dur ka ba bhap ri ka jong mi ka ba ting shan nang i ko trai ba kita ki ba pet yang i ko trai wala ki ba kempat nget yang mi ko Jesu ba ko dor kempat pediang yang mi kin yo ko trai ban pediang yang mi kin yo ban nget yang mi kin yo ban kwa ban tip ko trai syapang jong mi ko Jesu ba ko dor pen kop yang i da ka bor ka jong men sim nang ni bat syakmat bingin laban im kam ki khun ke jong mi ki ban yai pen smu bhai ka kerteng ka jong mi hoi trai Jesu ka buram ka jengu barongi ai lot syame namar me dei tang ma me ba yala ban yo ka buram me dei tang ma me ba dei hop ka trai ban yo ka buram ka jingero nang i ko trai ya rap yang i ko trai bingin laban iet ya me da ka donut ka jong i baro da ka bor ka jong i baro da ka jing mut jing perkhat jong i baro Jesu long utrai Jesu long utrai ki ko siu baro kinden utlit baro Jesu long utrai Jesu long utrai Jesu long utrai ki ko siu baro Jesu long utrai hakani ka puar ko menta ngila poi syaka bangin penwai no ya kani ka jing syakri ka bangi yo ling ba jang ni ka puar bat tu ublei jang ka jing suk un ker khu ya phi ki ba pet ling ba jang ni ka puar hoot un ker khu lang yang iwei pa iwei bat ba ka jing suk ka jing kemen ka jong ni utrai u jong i ubangi ngi mani ubangi ngi syakri kan ri jai jai ken ya ki donot ke jong i nang ni bat syakamat ublei na ka benta ka buram ka jong u amen ngini penwai ha kini ka por ngini duai lang bat ha ka bawai no jong kani ka jing mani ka jing pen kraw bat ka jing penon buram ka jong i yami ka nya belei tu pelat yang i de ki jing ker khu ki ba bahatam ki jong mi bat tu da ai ru ba ki jing ai e ka badap biang ka jong utrai ubalong unong penem jong i Yesus Kristus ka jing iet ba ka ba pla bat ka ba mayan ka jong blei ku pa na bam jukut shabam jukut ka jing yeslop ka jong men sim ba khut ba kin nilai ki jing ker khu na we blei kin long ringkat bat ngi iwe pe iwe ki khon ki jong mi ki ba yo benta ha ka ni ka por na ka ni ka jing shakri ka jing mani ka jong yami ho kan long ringkat ru bat ka jing seng samla ki jipis na sap ngi hi bar ko we ho bat kita ki ringet ki jong mi ki ba it bat ki ba mani yami ki ba dan ha ka ni ka snong ha ka ni ka ri ka jong i bat ha ka leng satlak ka perthai na do menta shadok ki arta bam jukut ru hala karta amen.